Preso bhai pi parlok sa season 4 ha kanai ka wai pat ka video. Ha kanai ka video ngnya page kumno Cristiano Ronaldo iyo pan phong ya ka jersey number 7. Lane number nyaw. Ha ka perthai jong ka football. Kartu karne ki jersey nomor kidai tang ki nomor. Henry ha ka Manchester United nomor nyaw ude nomor uba compare. Nomor nyaw ude nomor uba hiar pateng nak ki Gloria lekai ki batbit bha jong ka Manchester United. La phong ya nomor 7 da ki Gloria lekai ki batbit bha kum George Best Brian Robson Eric Cantona bat David Beckham. Kanai kadai ka khana syapang kumno khna badang khat prasang pakerta na kari Portugal. Ubakwa ban phong ya ka jersey nomor 4 pra. Kelalong Gloria lekai bah pau pha kumbang itip ya kum CR7. Ha ka Hendrik Tarik Agos Arhajar lai ka Manchester United kelalej Lisbon ban ya lekai friendly match persya ya ka Sporting CP. Ka klub ka ba Cristiano Ronaldo udang ya lekai ha kata ka por. Ka jing ya lekai friendly match ka ban bu ya ka dak sa je kan mau na ka benta ka jing pli ya ka stadium ka ba than mai jong ka Sporting. Ha kata ka jing ya lekai la mi madan uwe urang ya lekai badang kena bha. Wengar barai kho bha uba phong ya ka jersey nomor 4 pra. Ulah tresitom bar ulah pen i yala ka jong ka sap jong ha kata ka jing lekai. Hadin baladep kata ka jing lekai friendly match hapadang ka Manchester United persya ya ka Sporting CP. Ki rang lekai jong ka Manchester United kila thaj bat kila jerem bha. Henry Kim Sem la su ban sange ban ya kren syapang uta urang lekai bah phong ya ka jersey nomor 4 pra. Kida internet bat kida thrang no sisa ya ba udon rekat no barki. Kumta kila ong ya manager jongki usar Alex Ferguson ban soy no kloy ya uta khna wadang khat prasnam. Usar Alex Ferguson ru ula internet bha ya ka jing lekai jong Ronaldo. Usar Alex Ferguson udon ya ka jing yo i jengai ba une khna badang khat prasnam jong kari Portugal. Unsa kelalong Gloria lekai ba pau bha jong ka perthai. Kumta klem ka jing artatin lane ka jing perkhat arsen. Hadin baladap si tayaw ka Manchester United kala soy no ya Cristiano Ronaldo. Haba Ronaldo lapoi ha ka Manchester United. Legendary manager usar Alex Ferguson ulah keli ya ka nomor jersey kebakat no pikwa ban phong. Kumta Ronaldo ulah perkhat sipang ha kata kapor. Da ka jing kiu Ronaldo ulah jubab ya usar Alex Ferguson ngan phong da ka jersey nomor 4 pra. Nomor banga phong ha ka klub Sporting Lisbon. Usar Alex Ferguson ulah kongu yala ka klik bat ulah pej ya Ronaldo. Kumtahi ulah aino ya ka jersey nomor nyaw ha Ronaldo. Cristiano Ronaldo ulah ngau pela ya kene ka jingle jong usar Alex Ferguson. Henry usar Alex Ferguson udon daki waipat ki plan ki bakhambha na ka benta Cristiano Ronaldo. Gloria lekai bapau jong ka Man United David Beckham udang sumi sen na ka klub Manchester United. Bat lej penyeso sya ke klub Real Madrid. Bat ulah ino thli ya legendary nomor nyaw. Kumta usar Alex Ferguson ulah aino ha Ronaldo ya kane ka jersey nomor nyaw. Ha kata kapor Ronaldo ulah nguthu ya ka jingkit ke bakhya ke baning kong ha ka kam ya lekai football. Ronaldo ulah pan ya nomor 4 pra. Henry usar Alex Ferguson uai da nomor nyaw. Namar Ronaldo utip batang ki Gloria lekai ki batbit bha ki la ban phong ya ka jersey nomor 7. Cristiano Ronaldo ulah nguthu ya ka jingkya ban phong ya ka jersey nomor 7. Henry ulah priang ya kane ka challenge. Ronaldo usania bha ya usar Alex Ferguson bat khenya kum ukpa ha ka football. Namar omdai ba ai ya tang ya nomor nyaw. Henry airu ya ya ki jing hikai bat ai mensem ya ba ya lekai bha. Kumta kat banang mi kisngi Ronaldo ulah ngau long try ya ka jersey nomor nyaw. Bat ha ka samoy arhajar nyaw arhajar pra. Ronaldo ulah yarap ya ka Man United ban job ya ka Premier League title. Bat ya ka Champions League title. Kum joru ulah yo ban khur ya ka Ballon d'Or ka baning kong jong kum urang ya lekai jong ka Manchester United. Kumta ka jersey nomor nyaw kala pau bha ha ka kerteng jong Ronaldo. Bat ki paj ba riu football kila khot ya Ronaldo kum CR7.
kane kadai ka khana chapang u manager usar Alex Ferguson ba kumno ula ai ya ka jingkit ka bakhya ha urang lakai ubadang khat prasnam urang lakai ubas ngeurit bat uba Tracy Tomba hadu kata u manager u ai sendon ya uda ka jingkit ka bakhya tam kata kadai ka jersey nomor 7 ka jersey balapong da ki Gloria lakai ki batbit na ki batbit tam kumta u Cristiano Ronaldo syam lapen leno ya kane ka jersey nomor 7 parlok lada fisetenat ya kane ka khana ka balingkot chapang Ronaldo bat ka jersey nomor 7 skapa like ya kane ka video bat share bat subscribe dulu lada pidang page ningkong ya kane ka channel kuble sibun